kular ha kane ka sngi ba ngan trei hok ïa ki kam jong nga. Haduh. Ki khubor ka Batesi TV. Hato phi don ne em ka thong ban long kita ki nongshet ha ki hotel lane ha ki restaurant kiba paw? Ha Mawkam ngi lah ban pynurlong ïa ka thong ka jong phi. Ka admission ka la plie bad ngi ai ki course kiba pher ba pher. Ka don ka degree course, ka diploma bad ka advanced diploma course. Ka Khasi Students Union NEHU Unit ha ka 12 tarik u Jylliew 2026 ka la lum la lang ïa ki samla pule jong ka skul bah NEHU kiba la pyndep ïa ki jingpule na ki department bapher bapher ha Khasi General Farewell Meet 2026 ba la pynlong ha skul bah NEHU. Ha kane ka sngi la sakhi lang da u President barim ka KSU, u samla Lambok Starwell Marngar, uba la long kum u kongsan, bad u MLA ka West Shillong u Bah Paul Lyngdoh, uba la long kum u symbud kongsan. Ki nongïalam jong ka NEHU Students Union, ki nongïalam barim ka KSU NEHU Unit, bad kiwei kiwei kiba la shah khot sngewbha. La pynshongkun ïa kane ka jingïakynduh lang da ki jingrwai jingshad na ki samla pule, bad la sam ruh ïa ki mementos sha ki 600 ngut tam ki samla pule jong ka skul bah. Pynkup bor nongsiej na ka tnat. Samla Sam Damian Sus, samla Steve Paul Suchiang, ba bat kum u Assistant General Secretary jong ka. Shajrong bad kham shajrong. Hynrei ynda ha kaba kut i wan phai biang sha ka latai kaba pynthikna ba ngin poi ha ka jingshngaiñ jong ki rympei ki jong ngi. Nga ai kitbok kitrwiang ïa baroh ki samla kiba la pyndep, kiba nga ngeit don na phi, phi la perform bha kumba ngi ïohsngew mynta ha ki course ki jong phi. Kane ka jingdon ka jong phi ha kane ka university bad ka jingpyndep ka jong phi ïa ki course, nga ngeit kan plie lynti ruh ïa phi ba na kane ka skul bah phin mih ban sdang ïa ka lynti ïaid ha ka skul bah kaba kham heh shuh shuh, kaba dei ka skul bah jong ka jingim. Ka long ïa nga kaei kaei kaba nga ju kynmaw tympang man ba nga wan shane sha university kum uwei na ki samla pule kiba la pyndep ïa ka jingpule na ka dei ki skul bah, na ka Department of English. Ha kato ka por ngi don shatei sha Mayurbhanj Complex, Nongthymmai. Hynrei hangne kaei kaba bat ïa ka jingkynmaw ka jong nga ka long ba ha ka term kaba ïalam ïa ka union ha ka snem 1996. Ryngkat ka jingïatrei shitrhem bad ki nonghikai jong ka NEHUTA, ki jong Doktor Kynsai Warjri bad kiwei kiwei, ngi la lah ban pynkohnguh ïa ka sorkar India ban wanrah ïa u khlieh duh Vice Chancellor jong ka university na kane ka dewbah dewmet jong ka ri Hynñiewtrep Hynñiewwasa. Bad kata ka long ba ngi la lah ban pynthikna lyngba ka Ministry of Human Resources Development ban wanrah ïa u Professor Doktor B Pakem kum u Vice Chancellor ba nyngkong bad ba tang ma u na ka jaitbynriew ka jong ngi haduh kat kine ki sngi. Te lada ngi phai sha ki snem kiba la dep, nga sngew ka dei ka challenge ïa kane ka generation kaba mynta ba kumno phin restore, kumno phin wanrah biang ïa ka nam ka burom kaba ka NEHU ka la don teng ha ki snem bad ki decades kiba la dep. Nga dang kynmaw ba ha ka por kaba ngi don ha university hangne, ka department kaba nga don, Department of English, la ñiew ïa ka, ka rating ka long kawei na ki 10 tylli kiba ha khmat duh ha ka ri India baroh kawei. Hynrei nga ngeit ka jingong, ka kyntien hi ka ong, ha kaba u briew uba tlot u ïohi ïa ka jingeh, u briew uba khlaiñ u ïohi ïa ka lad ka lynti ban san. Te nga ngeit na kane kaba ngi ïa mad kumne, kaba ka crisis kaba bat ïa ka NEHU, kaba nga ngeit kan ym shym por shuh ban resolve ïa ka, ngin nang lah ban ïohi ba sa shisien kane kan long ka skulbah kaba khring bad kaba ïoh ka jaka kaba ïahap ha kum ka educational hub jong kane ka ri ka jong ngi. Ka jaitbynriew ka jong ngi, nga sngew ngi dei ban don kane ka mynsiem ba ngin sarong ïa lade ba wat la la kheiñ ïa ngi bad ngi hap ha kata ka thup jong ki jaitbynriew kiba dang ïakhih ïaksar ha ka roi ka par, ki Scheduled Tribe. Hynrei lada ngi phai sha ka history, ngi lap ïa kane kaei kaei kaba nga la kren ruh lyngba ka social media dang shen, ba ngim dei ka jaitbynriew kaba ïaid ha kaba dum. Ki briew ki jong ngi naduh ki snem 353 BC, kata shuwa ka jingkha ïa u Khrist, shuwa ka jingseng ïa ka niam Khristan, ki briew ki jong ngi ki la nang ban saiñnar 2000 snem tam mynshuwa. Bad kata kam dei tang kaba ki shu leh mata ma dei ha kawei ka shnong, hynrei ka dei ka jingsdang jong ka smelting industry kaba la lah ban bsa ïa ki longïing ha kiba bun ki shnong, kynthup ïa ka thaiñ Sohra, Nongkrem bad kumta ter ter. Phi don hangne ki scholars, ka kyntien ka pynkynmaw ïa ngi, jingshai ngi wad sawdong pyrthei, jingshai ka ri ngim tip ei ei. Kum ki scholars kiba la pyndep ïa ki jingpule ki jong phi, ka challenge ka jong nga ka long, katba phi nang tip shaphang ka pyrthei, ai ba ki jingmut jingpyrkhat jong phi, ka por ka jong phi, phin ai ruh ban wad jingtip ïa ka jingshai kaba kane ka ri ka jong ngi ka don. 18 snem mynshuwa nga ruh nga la mih noh na ka skulbah. Bad dang khyndiat sngi nga la mih noh sha kawei pat ka skulbah, kata na ka Khasi Student Union. Nga kynmaw ha ka por 2006, ha shuwa ban kut jong u snem, ngi la ïoh ïa ka ban seng ïa ka shnat treikam jong ka KSU hangne hapoh skulbah. Ngi ïa don ha kata por tang kumba 10 ngut. Ngim shym la ïoh kum kine ki jingïalang ban ong ai khublei ki ban sa la pass noh na ka skulbah ne da shuwa na thymmai. Ki bun pat ki issue kiba ka CC ka por ïakynduh, khamtam issue uranium u 2007 ba ngim lah ban leh program bun bah ki liang. Hynrei nga shu kynmaw kawei ka mat kaba ka seng ha kata ka por ka shim na ka skulbah ka long, ngi buh ka jingthoh sha ki bor bahalor jong ka skulbah ba ïa ki kyrteng jong ki hostel kiba nang mih thymmai, ngim dei shuh ba nang ïohi kyrteng nangtei na por i thor, hynrei kin mih na u dak da ktien jong u khun Khasi Khara. Bad nga tharai, phi peit mynta kin don, phi tharai kita kyrteng jong hostel thoh la ka ktien Khasi, ne ki kyntien nangne ba mih na ka bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Hynrei kaei ba kwah ban ong sha phi kum ki samla ki ban sa mih noh na ka skulbah. Bah Paul dang pynkynmaw ba 96 u dei u doh u snam ba nyngkong ban bat sha ki Vice Chancellor ne hapoh skulbah NEHU. Ka jingkylli ka long, ngi ki long mynta aïu pat ngin leh. Na phla mih na skulbah ruh ka don ka jingkhmih lynti bad ka jingkyrmen. Phin sa rung biang skulbah kum nonghikai. Mano ba lah ban tip, la phi buh ïa ka thong. Sien ka sngi ma phi nangne ïoh lehse sien ka sngi. Haba U Blei u la thoh bad u la ibit ïa phi da ka jingminot bad jingtrei shitom jong phi, ngi don ka jingngeit ba ki samla jong kane ka juk suki pa suki, ynda ka ïa ka la ïeh ka por la biang, ki lah ruh ban shimti ïa u lakam jong u khlieh duh jong kane ka skulbah. Lane khyndiat sngi dang ïoh ban kynduh ïa ki katto katne ki briew ba wan nangthie nongpah nongbah Delhi, kiba kylli hato ki don em ki Khasi kiba lah ban shimti kum ki Vice Chancellor ha kane ka skulbah kaba mynta. Ka jingkylli ka ong, khie leit kylli ki samla pule nangthie napoh skulbah. Hynrei kaei ba nga kwah ban ong ka long, ngi bun ki khraw pyrkhat bad ngi bun kiba proh, hynrei duna pat kita ba nang pynjanai ïa lade ban kynjoh sha ka thong. Ai ba ki samla kiba sa mih noh na skulbah NEHU, shibun lehse ki kam ki ap ha jingim ka jong phi ka wan ka sngi. La ka long ka jingkit ha ïing ka sem, ka jingkit bad jingpyntbit ïa ka jingim jong phi shimet shimet. Hynrei kynmaw ruh ban noh synñiang sha ka imlang ka sahlang, khamtam ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi kum ka jaitbynriew kaba dang rit, khamtam ngi im ha kata ka juk jong ka pyrkhat pyrdan kaba thymmai. Ngi donkam ïa kita ki samla ban rah ïa kata ka atiar jong ka jingshemphang bad jingkitkhlieh ban noh synñiang bad ban leh ïa. Kum nga ju kren bad ju pynkynmaw na ka por ki samla ka long, kum ka jaitbynriew, kam biang ba ngi ïakhun tang ka bor met, ngi donkam ruh ban ïakhun da ka bor jabieng. Lyngba kane ka skulbah NEHU ngi khmih lynti ba kin mih kita ki samla kiban ïalam ha ki shnong ki thaw, ha ki ïit ki hima, khamtam kiban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi im tang shisien ha kane ka sla jong ka pyrthei bad kata ka jinglong samla ka long tang shisien. Ynda ngi khie khuh re ban kitkhlieh ïa ka imlang sahlang bad jaitbynriew, la cross, la kynjoh 70 snem nga tharai, ka long kaei kaba bijai ei bad kam don jingmut shuh. Mynba ka rta ka dang biang, ka bor pyrkhat ka dang biang. Shim ïa kane ka dur saiñdur pyrkhat ba thymmai ba ngin thaw thymmai ïa ka imlang sahlang, khamtam ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Bad kawei ka bynta kaba khatduh nga kwah ban ong ka long, ngi im ha kumta ki sngi bad nga ju kren ba ka jingnang jingstad ka long kawei ka waitlam arliang syrti kaba nep ha kine ki sngi. Hynrei ka jingïapait ïapra pat ka dang jur haduh katta katta. Dang sdang don ki pynsngewthuh bakla shaphang kata ka pakit jong ka jaitbynriew kawei. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong ka long, ki samla napoh skulbah NEHU, ai ba phi phin long kita ki nongsop spah, ki nongpynïatylli ka jinglong kawei jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngan ïakynduh uwei u nonghikai kine ki sngi u ong, teng teng ki nongthoh na shabar kiba tai kulmar ïa ka history jong ka jaitbynriew. Ba kren ba kynpham na katu ka sngi pynskhem ïa u lam ba thymmai u ong, te tang ri thor bad rthi duri ba ong u Tirot Sing u pyndem. Hynrei um shym la pyndem ïa u khun haduh kaba kut. Hynrei teng teng kita ki jingthoh ki lam bakla pat ïa ka ri, rukom pyrkhat pyrdan jong kiwei pat ban pule ïa ka history jong ka jaitbynriew. Kaei ba nga kwah ban ong khamtam phi samla ba la stad ka long, to long ma phi ruh kita ki nongsaiñdur, ki nongsei, ki nonglum thup lum jingtip ban pynthikna ïa kita ka pakit jong jaitbynriew, kam dei ban shah lam bakla ha kiwei pat ki briew na shabar. Te tang kita ki trai ri trai muluk kiba la shemphang bad kiba ïeit ïa ka jingpyrkhat pyrdan, ki khmih lynti ïa kum kita kiba noh synñiang halor jong ka bynta bad kata ka dei shi bynta ba ngi kyntiew bad ngi pynthikna ïa kata ka lawei bad khamtam ïa kata ka khana pateng ïa kata ka history jong ka ri bad ka jaitbynriew. Nga kitbok kyrwiang, nga kyrkhu kyrdoh khamtam ïa ki samla kiban sa pynkhreh ki exam jong phi. Ngeit ba ki jingpynkhreh jong phi ki dei shi bynta ba phi la pynjanai lade kine ki bnai ba leit noh baroh. Ngeit skhem bad to da kynmaw, to pan ka jingstad ka jingshemphang na U Blei ba long ba sumar nangtei na jrong bad jngoh sha tbien. Bad ngi dei tang ki briew bad ngi dei pynthikna ruh ba ka jaitbynriew ngi donkam ïa U Blei ban shaniah ta dei ha u. Bad ngi donkam ruh ïa ki samla kiba ïeit hok ïa ka riti ka dustur, ka ktien ka thylliej, khamtam ngin ïa long kawei kum ka jaitbynriew. Ban ym ailad ïa kiwei pat ba pynsngewthuh bakla, ban wanlam bakla ïa kane ka ri ba ïeit jong ngi kaba la aiti ïa ki longkuma ha ngi ki pateng kiba long mynta. Bad ngin aiti biang ïa ki pateng ban sa wan kumba ka long ka jingshngaiñ bad ka jingsngewsarong ïa la jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in. Bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.